Ngapri sumbahai pisha kani ka channel pulih kubor ngap sipang. Kimat ki bakongsan. Yait ba ki kena school bandawa simkia halor kejingsha thombor ka hebret. Pynkut ka lanot POCSO yala ka jingim ha shelter home mau dieng. Ngikloi bantrei bat kersyan ka sorkar MDA lada omdon ka BJP ong uba Vincent. La penjeri kendon Cispa sapasau CRPC ha kajaka ya kajia pedeng kamaskut pat tersyang. Ngin nampan jingkersyan na kano kaseng. Ngin yakon hi marway ya ka eleksyon ongga VPP. Pa bek kesorkar ha ki bo district bat ki bo sinong ban bo jingtho lang ya ki bawan na Manipur. Amdon benta ka kongres day ba yakon ka UDP bat ka NPP sa klem ka isi. Day banweng kamno ya kinong tre bala kenjo nyopusnam. Say ka VPP da u Dr. Sungkon banya aireng ha ka election MP. Don ki MLA barong NPP ringkat ki kendon ban penhap yang na kasuki CM ong ba titos. Batha lepa u menteri rang ba ya ki DC bat tenatri kam ka sorkar bapteng ka jinghap slap bejur. La banempat weng sisendon ya ka jing penlip elektrik. Ha ki saus nem ki bon banga sengudiau namar ki CM Kim Jule jingo syakapot ong ba Charles. Keno ka JAC ba deko karukom pentrikam ya ki skim ha Durga Temple. Ki kubor ki babnia. Yait ba ki kena school bandawa simkia halor ka jingsha thombor ka hebret. Juai jeliu apoi terik. Ki kena school jong gawai na ki school ha West Janji Hills District kila pelong ya ka jingyait ba ha ka apoi terik menta ubnai ban persya ka jingsha thombor jong gawai kena ka badangkat asnem kerta. Ki kena school sinrang bat kentai kila sim menta ha ka te jingyait ba kila ralang ya ki plakat rengkat ki jingtho penrem bat dawa na ka sorkar ban simkia halor kane ka kam namar kum kane ki jingjia kam de shu ban jia ya kiwe ki kena red kum ban shu pukun mau ki bahaya ngasem jong kate kena kila ujo da ka ejekar ha woman police station ha handle tu jeliu persya yu en rising marbanyang laipu isnem kerta ubana mairang East and West Khasi Hills, baula temu ban badbor, ya katega kena hak santri ujilio hak kapor kembah riu baji janmit. La keno ruba uni ubri ula thombor ya ka da kaba dat bat syo. Penmensau hadu ba kani kena kamti briu syo. Hak ju kesngi ki pulit kila kem no ya utei ubriu bat mentau udon hak jing tokit haying bisar. Sagani kawai pada kubor. Pynkut kalanot POCSO yala ka jingim ha shelter home mau dieng. Silong jiliu apoi terik. Ha kawai ka jingjia ka basungsi ka balajia ha ka sngi balang ha ka por kumba spau siteng men step kawai ka kena kentai ka badang kanyo snem kerta kala dekat no yala ka jong ka jingim da ka bapasil de ha utalai. Katei ka jingjia kala jia ha shelter home jong ka tenat social welfare mau dieng te katkum ka jingyo jingtip na u Superintendent of Police SPCT uba Vivex im uloong ba katay ka kena kala le ya katay ka kam da ka ba sdien pasi lede hakaway na ki kamra jong katay ka shelter home. Utay uhe pulit ulay turu ba katay ka kena kaday ka balamad ya kalanot na marp kalangat ting ha ka jingsha thombor bat ya kani ka jingsha thombor jong ka la pengat hapo ki kendon jong ka POCSO ak ba la ujor hapo kathanat maungap. Na kaliang ki he afsa jong kathanat social welfare ki blayo jing tip halor katay jingjia ki late marmar sya katay ka shelter home bantok kit halor katay jingjia. Uba siya mulay thuru ba ka jingtok kit halor katay jingjia kadang ya shikmat bat ya katay jingjia la pengat hapo renja police station. Ya ka postmortem bala dep pendep hapo ni krim silong bat kat hadu menta bala penmi ya kani ka khubor empat tip setia ya kadau tenrai halor kategi jingjia. Kat kum kitulong khubor bala yo lum lai thu ba kategi kena kategi ka bala mat ya ka jingjia
kabasusi ha unai wing jong usnem baladep ha kaba kala sha thambor hala ujong ukni kumta nagmenta gajing shingan jongka ka child welfare committee balashimti no yaka bat penbiang yaka jaka sa ha shelter home kaba hamau dingdiang nakaliang ka Meghalaya State Commission for Protection of Child Rights SCPCR ru kala shimkhia halor kategi jingjia sakani gawai pada khubor ngin nampan jinggershan nagano no gaseng ngin ye khun hi marwe yak election la ongka VPP ka Voice of the People Party VPP hagasngi balang balak kalakrensyai ba kanampan jingkershan nagano no gaseng saing partai ban ye khun ya ka election banwan syak lok sabha ngin ya hi marwe ngin nampan jingkershan nagano ka seng saing partai ngin ye khuni marwe ya ka election laong Vice President ka VPP u Dr. Karachen habajubab la ka seng kan pan jingkershan na na kiwe pat ki seng saing partai kiba ibadon gaju gijimot na ka benta ukrtong ka seng hak election MP house nem ubanwan halor kimat kiba ka seng kan late sya upat ba ulaong ba kidan bon teli kimat hanrei kawai ka ba hakmat kadai ya ka reservation policy na lor kiwe pat ladaki pajba ki jiet ya ukrtong jongi sya ka Lok Sabha ngisngau bangin la ban penpau ya ki jingsngau jongi hapo ka yengdor ba thau ain ka ba ya dei bat kamat halor ka ILP bat kiwe ki badan kam nagmenta gejela la ong Vice President ka VPP hak singi balang kala penbna ya ka kerteng jong Dr. Ricky AJ Sungkon kum ukrtong kaseng ubanya aireng hak election sya ka Lok Sabha house nem ubanwan sakani ugoi padi ka khubor patha lapa menteri rang ba ya ki DC bat tratri kam ka sarkar ba peteng ka jing hap slap ka bajor Shillong jiliu arfoi terik menteri rang ba ga jila Konrad ke sang ma ula penlong ya ka jing kren bat baro deputy commissioner jong district ba fair ka jila langba ka video conferencing namar ka jing peteng ban hap slap bat ka jing sha lan shop ha kini kisngi kumta ula betha ya ki bo district ban pet ngor bat pen kre lapa ban pen bieng ya ki jingnon kam la dami kano ka jat jingjia ka bakerki nalor ki deputy commissioner la dan lang ru ki he officer ki bapet ya ki tnat trikam ba pher ka sarkar jilla ha ka ba la kentu ban chim khielang namar ka jing penjulor ka babun ka balajia ha ki jingjor dong slap ha ki ni sngi bladam nang tau la pentip ba ka jingyalang kala pelong dak jing kren ya ki jingdon kam ki bahap ban pen kre ha ki sngi bandangwan namar paladon ki jing batai lepa ha gejilla ba kan yo uslap bujur bah menteri rang ba ulong ba ki deputy commissioner lembat ki tnatri kam ba pher kin yesno tilang ban khmi ya ki jing julor ki bawan jia na ka jing hap slap ka ba klem sangi hak baladon ru ka jing du ya ki simbriu hagi ni kisngi nadu bahap uslap bajur la sakhiya ka jing tua hakeleng bat ka jing sili hak ba ki waru kila slei bat tut palat ya ulan ka jing ma kidon ru ki briu ki bala sya rong ha ki wa he ha ka por ba ki lek khwai do ka jing julor ki surok pat ki jing dong jing kal jor ha hanrai ka sarkar ka danglom jing khen hadu menta ya ki ne baro sakani go pede khubor Ansaya keren uba hek bat u Konrad halor banpan a jingirap ya kinongri jingri ongka HFU Shillong jiliu ka kenhun jong kinongrep ka jilla ki badan hapo ka lama jong ka Hills Farmers Union HFU kala late ban aida ka shiti sha menteri ka trat ri jingri ka sarkar jilla uba el hek halor ka jingkerpat ban yarap ha ka bayadei bat ki jinge ba pher ki ba ki nongrep ki kendo uba kamandar ula ong ba ka kenhun kala kerpat ru yak sarkar ban yarap mar siteng ya ki jingdu nong ya ki nongrep ki bala du nong na ka daw jong ka jingyap no jong ki sniang ki masibat ki sier namar ka jingpang khlam ka bakta yaki kat ba na ka liang te menteri ula ong ba kamdon kano no ka jing sniang
kabalamang lapa nagbanta ban ay jingyarap yaki jingri light no satang lada ka jingyap jongki jingri kalong kaba nakadaw ka jingshat lan shop hakabor mariang. Ngila banjur ya i halor kane ka jingyarap hanray nakaliang jong u menteri uloong ba unsiya keren ya kane bat menteri rang ba ka jilla ban pet ya kano ka jingsin yang nakaba kano nagbanta kabala ban yarap laong uba komandar. Di mentang lapo sebekut jong gani ka thuk khobor jongi, te sengop haban, subscribe, share bat like, kumta khobli hibaro.